ngai khublei phi barolang ge sngap ge ktin ge so blei hagani ge por ngai khublei phi ge kyrpang ge Jesus Christ ani ge sngi ge don ge kulan ge so blei na ge benda jongi matung ini page bat ngana ge kitab Psalm ge ba arphulai ge khot ge Psalm kedi ge khot Bible ge bangi juya la lang tung ini puri bat ngana ge por na ge khot ge Psalm ko kum ni shisha la de ya haga them sniu ge jingyam nganom sheptieng ge sniu nabar melong ryngkat mami batna shisha la nga ya haga them sniu ge jingyam nganom sheptieng ge sniu nabar me don ryngkat mami batna sedona pedeng jong pi haga kum ge por pi sngap ye de ktin ge so blei ryngkat bat ka ka jing no min sim ge jing do jing kermen namar ba pidon haga kum ge por jong ka jing se pidon haga Jaka ka ba pi ngol de pidon haga them srngiu ju ka jingyam pidon haga Jaka ju ka jingdum haga Jaka ju ka jing kotlat haga ba pi i la di ba ka jingpang ka ba ka met ka jong pi kanang jur i ko ba ka met ka jong pi kanang tlot nang tlot i kum ba ka jingyap kala ap hakmat jong pi i ko ba ka jingyap kawan ban tiet jingkhang ye pi ngol di ba kum ba pinom imsu ngol di kum ba stang khndiat sngi stang khndiat por pinang ne ban imasla ju ko perthai lada pidon hakbo kum ga de ko poro ke mai ne ga ktin ga chomblei ka ong wat nom sheptieng amaru blei wong ngan long ryngkat bat phi ong try ulong ryngkat bat phi hakbo kum ga de ko por ne se phila yo e ka report na ki doctor ro ki bong ma phinom im shu phinom ko shu phinom im slam shu le se ki doctor ki mla shu ban sumari phi ki la pha no yu phi ban wan no shiyeng namar ba mla shuban sumari phi lanlat shuban sumari phi en re ga kum gni ko poru wanom shepti utrai wong ngan long ryngkat bat phi ngan yarap phi ngan plat phi ong utrai sedon pring jung phi pidon haga de ka them srngiu ju ka jingyam haga ba phi smo ba ka jingdum ka tap ye ka jingyam ju phi ka ying ga jong phi namar ka jing kerdu namar ka jing bomdon i aishu haga ying ga jong phi kapisa katingka kamdan shu happy pi prakhat kumno shu ban pendap ye ga yeng ga sem kumnon pendap ki khon ke ka bam ka di nan ai ki phimdon ye shu pi smol de ba pidon marway pilong haka Jaka ka ba e than en re ka kum gani ka poro wanam sheptieng utrai wong ngalong ryngkat bat phi ong utrai pi tip ne em habo blei udon ryngkat bat phi ka umot ka don bai kalat ka don bai kalat ka ba pynlait na ka jing na ka jingpang na ka jing yanchar ka ba pi shem utrai shem la ino i phek bokum gani ka por utrai ulong ryngkat ya ryngkat ba pi smuthu i phi u i ka jing u i ka umat ba pi jaw u i ka jing janjar ka jong pi om tang bu yo i om tang bu yo smo ka jing lan nyar ka jong pi om tang bu yo i ka umat ka jong pi unwan ban plat i phi unwan ban kerkhu i phi unwan ban le ki kambah ka jing im jong pi ban ye shem ki jing non kam ka jong pi ka daw la phi smola de ba pi don ha ka Jaka ka ba kutlat ka Jaka ka ba smo kuma pi don ha ka them srngiu ju ka jing yap Jaka ju ka jing dum la keri pi ka jing dum ka jing suda en re wanam shepti phai show blei na war blei ukular ban ryngkat ba pi ngai ho shania ho snok scam ba tang utrai par nganoi pi ha ka por ka chu blei phi new i baga ka jingpang ka jong pi kan haban kan ria na ka met ka jong pi ka jing duk ka jing kerdo kan ria na ka jing im jong pi ka jing sneu ka jing kan rom ka ram ka ying ka sem ka jing dom ka ba ker taw yar ka ying jong pi ka jing im jong pi kan haban kan ria namar utrai ulong ryngkat pi un pelai pi un pentmai un tei un kerkhu un le ki kambah ka jing im jong pi ha ka ying ka jong pi ka lawei ka jong pi ka da wanam shepti sno how try ngai how try de ka don boro pat ngai ki kular ka jong blei pat shakri bahai u de ka don jong pi baro utrai udon ryngkat bat pi ha ka kum gani ka por la pi spo kum pi don marway pi yai marway and ray utrai ulong ryngkat bat pi unomino pi u yai ryngkat bat pi utrai un kar khui pi na man ka ktin ka jong on ka sngi ngai ni ka kular ka jong blei ka ba khotingi banganom sheptieng ong David la denga ya ka them srngiu ka jingya namar ngatip ba medon ryngkat mami patna ong David shimla sheptieng ha pedeng ka jinge maru tip badon utrai u badon ryngkat badu ha pedeng ka jinge hidon u blei badon bat phi ha ga ni ka sngi
hagar ke Jaka ko pidon blin ker khui phi ne ko pol ngan dwai nam ta jong philang baro ngawana khamat chome ko pa leng bo Jesus Christ ban dwai ne ka bata ke basngap ke ktien ko chome ne ko por of Blei don na pding jong ki ya chisha ka por ka ba e ba ke sko ko ka jingyap ka up ka jing im jong ki na mar ka jingpang ka jing crow ikum ba ka cancer ka nang le don bor ka met ka jong ki ikum ba ka jingpang ka nang jor ka met ka jong ki ko try Henry me khot yagi de ka ktien ka chome wat nom sheptieng nambar ngalong ryngkat mga bat phi tadi ka kular ka chome be long ryngkat bat ngi ka de yangi banom sheptieng ka jing sneu Henry ban ngai bat shanya hame ko tran chi sok lai adwai na ka banta ki bas ngap ablay odan na bring juki ki bapang ba shitom ka ka jingpang cancer ka bas no ka met ka jongki ngawan persya da ka kerteng u Jesus Christ nga be ka jingpang cancer ka tumak ka jingpang cancer ka de ban mi ban kenria kumne da ka kerteng u Jesus Christ na kren ka jingkhia da ka Jaka ka bamong ha ka met ka jongki ba da ka jingem snam u Jesus nga penbanai ka jing penkhia ka jung try kan toit no ka met chupi long khia ka met ka jongpi da ka kerteng u Jesus na kren ki tumor ki sis ki maukin omno da ka kerteng ki Jesus Christ ba da Nazareth da ka snamu Jesus an satlot ki jingpang jing krobaro da ka bet nga be ka man sim jing dom ka borra jingpang kan mi ban kan ria na ki kren ka jingkhia kan tap ka met ka jungki nadu kli du ka long bala penkhia no ya pi ni ka sngi da ka kerteng ba da ka snam ki Jesus Christ ker khui ki ker khu ka jing bam ka ba ki bam ker khu ka jing thia ka jungki min ker khu ke khot met ke jongki baro oblik ta ke khot met ke batlot ke jongki ke kti ke ban bor ke chome ban punt mailot ke khot met ke batlot jongki ke bor ke chome ko try pen ki imlot ke khot met ke batlot bakin khlan kin trai kam biang ke bor ke chome ko try kum churu oblai nga dwai te ke ying ke sem ke jongki ko try don ke ba try ke ba don tang ke jinga pher jing mat ke jinga le ke ying pen khia ke jinga dei shi koren pen khia ke jinga dei shi ying shi sem wala me ke jing sok ke jinga Lumsohphoh jing man jinglong ka wei ke ying try men ker khui ki ya shami ke jinan kam chu ka ying try men wengi ke jing dok ke jing kerdo ke jing bomman ke ying penban ablay men ker khu ke ying kan roy kan man bha kin dap kin biang kin rus pa kin khia kran ablay ke ying ke badap ke jing sok blay ke chome nang nisha khaman ker khuru ablay ke jing shakri ke jong kini ke sngi ablay men pen sle kini ke sngi nang ai bor ki bagedeng la bat shakri men ke donut maro men te ke jing long men sim chu kin pen roy jing ai men alami ki shame hi ko try men pendap ki dala de hi ke jing em jong ki try pendap ki do men sim khoi men wenglot ke jing sneu baro ke jing em chu ki pen khoi lot ke jing long ba sneu ne ke jing em chu ki sat ke de snam jo me try sat ke pop sat ke jing sneu ke jong ki de snam jo me try pendap ke de try ke jing start jo me ke jing ai ke jo me ko try pen roy ki ha ki liang baro kin roy ke jing long men sim kin khia kran met men sim jing wat che perkhan bat ker khoi ka kam ko jam ke jing im ke jong ki ne ke sngi ablai men pen man bhai ke ek baki tray ke ek baki kamai ka jing tray ke jong ki ka jing puri ke jong ki bada pne ke jing kre men ker khu men ai jing start kin kiu chen trong che kri kin pendap ke jing ek baki ang ra ek jing puri ra ek jing long jing men sim ke jong ra ek jing em jong ki ra ek kam jong ki ra ek jing dai ke jong ki ra ek ying ke sem ke jong ki sha ke jing thumu ke jong me ko tran chi sok lai na IT no i way pui hagik ti jme ker khu ki khlong ke sne pen khia ek ba pang ba shitom ki khlong ba pang ba shitom pen khia ki khna ki pang pen khia ki khon sam lag ba pang ba shitom pen khia ki long ki long pa pen khia ki root men oblay ni ka sngi ko try pen khia ki met men sim jing mat per pen kha pen khia ki ying pen khia ki jing dei pen khia ki kam pen khia ki liang baro oblay ken mat ki jing khia kran ken mat ki jing ker khu ken mat ki jing pendap ko jome ko try ji soblay na IT no ekikti blay ki jome we pui ni aingo ba me kular ban don ryngkat bat ni ninam sheptieng ko try me long ryngkat ni haka jing don jome ko try ni Lumsohphoh ba ka jing im jungi on pen khia on pen thmai on tai on pen man bha la ka bor ka jome haka jing don ka jome ko try yalami gi ban ngi IT shu ka jing im jungi shame yarab gi bangin ngai hame ngin shanya hame de ka donot baro nan ni shakmat ko pa na dwai ka kerting Jesus Christ no pen him amen amen Blin gerkhui vin gesngi wanom sheptieng ada pidon ha pedeng juga jing ha pedeng juga jing pang tip ni gawai u Blei ulong ryngkat ba pi pen khia pi un gerkhui pi un pynlait pi na ga jing ke jong pi baro blin gerkhui pi na ga ktien ka jong Blei nam ta ka puram jong Blei amen amen